Ka result class 12 jong Meghalaya Board of School Education MBO Science but Commerce kabla pelaj pat ba ka pratrik ujumang arajar pusaw kalong ka result kabla pin kemen ni ki babun ki samla hendrei kala pindu jingkermen pat ki katu kat ni tang na ka daw ba ka result ka bakiyo kadai kabla bakla namar ki dei ki bla pas hendrei ha katei gesngi ki don ki khna ki bla sha panhap ha ka thup jong ki khna ki ba feel ka jingpen mana jong ke MBO si ka thup ki bawan chakmat e na ka result exam High Secondary School Living Certificate HSS LC haka arp santrik ujilieu arajar psaw kabakala pentep bakadon gajing penkala hadian gajing penpej biang ki paper tho exam ki kena lapen pau bakidon hadu laingot ki samla ki blasha pen mana ba ki pass nak result kabapen iu bana jumbang baki phiel umtang kata kani gajing pen bana kapen pau bakini ki samla ki poiru shaki division bashakmat bakini ki kentup yo Jefferson ke Kharshandi jongka 7 set annex high secondary school ubala poya ka second division Harbor Master Kharlaj Katriot Singh Memorial College Mairang ubala poy ka kerdan first division but kasharai hunlin nongsie jongka Katriot Singh Memorial College Mairang kabala poy ka second division barkini baro kidai na ka commerce stream hakajing yo banyekran bu samla Jefferson Kharshandi ulaong bola thmu ban lej puli ka business of finance marketing henrei namar ka jingbakla hakajing khenyi ki marks ulhaban du no pat haban lej puli da kawai pat kani kalkata shiboni u ngapha ban re-evaluate namar ba nong ngasmo ka ikut ka dei ka subject bangala bhatya te ngampoi perkhat ba da kami ka result ngayo tang khadwei mo te hapor ba ngaong imong o bangala bhate subha kin ban re-evaluate mo ka paper tang kum tahi hashaw ban phale ka de ka re-evaluation te kum ba ka kamtali ai ka subject pin ia ba fiel ma fiel te tang iko hi dia PE ba kani kajing bakla la ni la wan kajing bakla na ke embos ni kini kai ba kalong kum ka wai kala pindu min sim ya PE ma khna namar menta ka admission ek la ya chakmat dia kai pinan ban ong na ka ya PE kai liang jonga te nado ni kong mo plan ban le ya ka BFM te ka BFM ka di Bachelor of Financial Market te kata BFM kamdan ni hapo Shillong te kadan hapo Mumbai ne Delhi te nado bakile bakla kini ki embos ki bakla ban correct ya ka paper te ngamyo sho bane ka ni ka BFM namar ka admission ro ka dile palan te ngap continue no ka study sini sa po Shillong ke ka kadan namar nga hajing em jonga tanga ngapa jukiel mo te dong ban feel man ta ka tof te ka kadan hi ka jing kata te habayo banyekran baka kemiu ni khna ka kong Jennifer Kharshandi kala ong baka dab daga jing thang ban yo i lau khon bom yo ban puli ka bo thmu ban lej bat ongru baka jingle bakla ka bot haga jing khenyi ki marks kala kta shibun tang yu khon henre ya karu kumju nakaliang jonga ti kumi keme te ngadon din ka jing snow khantam e nakabanta ke ambos bakla le tuma shba palan tinga nya chkham banang ne shakhmat bakalnum mi shuken kum keme ki ek e borwan mar bakala long ka hampai ki khanna mo khamtam ke e ga jing thumu ko ba ma ki kwa bakin le pulie henre man tap de kala pulam no khamtam e admission ba ki don ki khanna atu kan hi bakwa bani pulie shabar henre pat tang na bar ba ki fail kan ki exams ke na shu bakin len dagila le ka re evaluation pan ki sayo ya ta ka result ba ki pass henre bakin let ban pulie pat shabar ki mi shu te ki la shu kut na ka jing pulie jong ki hang ni ha po shalong de kalong ke e ka bas mufsi kan mangi kum ki mi ki pa hato kum ka kami phi accept ya kani ta ka jing fail jong kun jong phi am dali le rong aklam accept na namar ba ikon janga im fail na do bidang next school te henry hapor ba yo ek result na shock na ba I fail te henry ikon janga ru I ong ba ngala le ba te smo ba se mai ple ngada kari evaluation te ngaru nga so thu be ikon I dan confident te ngale kin ban de kari evaluation henry nga ism a pan yek week ki mi pa ki bom shin tip kumi ki ni kila ki hap shu hun be ya ke e ka ba ka embos karai henry ki batip te kalat kalenti pre long ki dang don king ka hom henry hap perkhat na benta ki week te ki mi pa kham tam ni bana shpo nong kandong ki ba duna ka jing yo jing sam kinum tip kumi ki ni kila tenga kerban banang ni shakmat ba ke embos su kanum de klumar shwa henry ba kan da pet sani ba ya ka jing ko jung ki kanna hatu kampai kemensim thang kemensim jumpi khamtam khun jumpi dang thumu da wei kajing puli tai man ta pada hap sukut ma
ngadap tak jing sung si thang ba ke e ke jing thumu ba mai ong na do bidang ab result bi kwa bi nek uli ka BFM na mari ka tu kam dan hang ni hapo shillong le ka dan admission na hapo Delhi ba hapo Mumbai tingo ong e la da pi pass ngan pha ba fin le chata re men tap de kata ka jing kwa le jong e ka pulam not na mar ba ke admission ka la put na do lai pho tri umia the embassy when happen pushing lo e studies hang ni hapo college hapo St. Anthony's yaka Bachelor of Commerce. Habun kani jing bo kwa an PP kini ke paper le to haban siu e na kam na harul kom. Hoi hab siu ka photocopy kumbah news part hingga. Di hadian pengin layo ka photocopy kumbah shita yo ye. Tingin sa kisah phone yang ni pengin haban ni pej hapo office emboss. Di hatu sengi brand da layo ka tu ka paper tingi habangin siu na benta ka re-evaluation pan khatsan spa. Di barok khoi ka long arhajar spa. Hatu kani kam lakta mo e kayo akot jing pi kam tam no wal hap siu su ka bai admission. Hoi ka lakta shwa palat hi na marngali handa yung ade single mother ma banga kershan hi te ka lakta hadu kata rin bangin haban siu no bakam de ka fol ka jongi ka de ka fol jong ke ambos hi ka ba bakla man pen feel yu khana te man ta bre ngin habangin siu hi pat mangi kata. Hoi na ki yong hana ba na kaliang jong kaput ki ong bit bakin yo bit ya ke admission te ngaru ngakli ki ong ka shempor kap no ba fin bangin yo ikani ka results te ki ong shibnai steng tung ong ba kan sejenjar ban yo admission ki ong em kan yo ben te menta ate hadian peden dakala mi ka results ru ki ong hana bakin sa pentep kin sa part through message henry wat da message kin tep henry ngashi yo ling ba ka phone ki parlok ba ka results kala mi te ngasa shupun te shapo emboss te na po emboss ki ong sa shupet na po official website te hadian nang ta pren dangala check ya ta results kala out te nang tu pan ngan sale chapo emboss ngan ale chapo emboss nga ong ke ni ki tu ki bade hang tu om babli fi klam pentep mo ki ong em ka duty jongi bangin pentep hadu mande yo ek hard copy te kalong ke ek baling ngo ba ka bas no si ken ba ken up hadu banda yo ek hard copy re masin mi ka results kila don lupa ki contact numbers jongi kila de ken bakin call mo ban pentep ba kong ka results kala mi henry kis ngap bicar hadu bing dalet mi mangi kalong ke ek ba snosi hadu kata baka empos kalong kada lihat tuh mar hadu kan nia jadi bandan ni kini ki exam through from time to time na kiliang ki college through ki bikin bo bat na kaliang ka board ru kade bakan bo phi ko mi kita ki kham tam e ka habaki bo kani ka corrections ki banda pen de ki no hikai ki ba la don experience hisha kan bakin correct ki papers pang gum git ki no hikai ki badang shu hikai dang ta kat tu kat ne bakin le ka corrections te ngam so ya happen Hakajing yo bani kren pat baka samla sharai hun len nong siet kala ong baka jing puli jong ka baro chisnem kala long ka bale no e na mar ka jing bakla hakajing kenya ki marks ngala pen kre bahahi na mar baro chisnem kala yo jing batana school tawa ngala kre hi kena bangan pas mentala si benai tang ngala shoni ngala snu si hadin betapa lami ka result hadin bangila yo iya ka result na embus teng ngai iba ngala sa kelas tang ba hadin ngangsu pun ya ka ke ba ngala thau hadin ta ngan likha riban biang ba ka korek biang sesin ya ka ke ba ngala thau hadin ta matang ngala yo iya ka result ka ba asal tenang ba ngala yo tan pas ba ingkong ngai ku le iki no hikai le arab ini ban hak le lik ban yang ke embos masyarakat haka iku bat ke english jadi ngapale ri ban yang yaki kan masa yo ban pas sah ke komputer additional sikit ngalah yang tanya ka iku bat ke english ada kita ngose ka bisa pas te yang suhun ya ka ke ba ki la korek jadi kita ngasa kali ri ban yang kan kita ngasa yo ka bisa kadon hi tang ba jing long briu pom lo biang kidon ki jing baklah yang tai hadin ba ni la kha biang sasin leo i ba kidon jing baklah ka jingkali helor kani ka jing bakla ai mark si ki samla puli hato ka e ka ba ka embos kan le na ka benta kini ki samla hato kan penyo ye ki jaka puli ki babyang na ka benta jongki hato ka don kam ba kan hab ban pen shai pet ba ya kani ka jingle bakla ka jongka
kon ba iet ngi ju shat jing ba man la kas ngi hatu ngi la ju perkhat ba ka bam ka bang ngi bam ka tain em ya ka met jungi mai ngi ju ba mi kini ki ju ki jing ba man la kas ngi bale kane ka jing keli minta ka to ka dukan ration ba pen yai uba raju uya tho yanga Ray man kapor nyim ju yo ke jing bam ki batay ka met ki balong ka daw jong ke jing pang anemia pat ke jing brie jong ki kman ba kum nu ngan lai na kini ki jing stam kong nangkong pide ban pen melin ban bam ya ki jing bam ki ba pha hakru kom bam jong pi bunsen ki long kmi bat ki khulong khana ki yo ya kini ke jing pang namar kim yo ya ke jing bam bantei ya ka met ka sarkar kelas dang ya ka food fortification ha ukhaw ata melu kadut bat ka umpnyang bam baro kindon ke jing bam ka bantei kum ka iron folic acid vitamin B12 iodine zinc vitamin A bat vitamin D yakini baro pila ban yo na ki jing bam badi ha ki dukan ration kata kamut ngi dan yu khau 45 pa biang bha bat ngi mai uni khau tu bai biang ba pitharai baro kin bang ban ba mi uni kon ka fortification jong khau kanum khata ya ka jing mat ba ka jing long jing man jong khau mai karukam ban bu ya ki ba karukam shet pat kala ban pher om dei kon om dan jing pher la da dei ha karukom bu ne rukom shet kum ba fi ju shet yu khau ba fitien kum ju ru la shet ya uni u khau okum ta te kon ka jing bam ba ai ka kwat ka khia bat ka ba ai bor ka met ka phat bat ka bor per khat jungi hatu dang dan ki jing bam ba kham bha ban ya uni hoit mai fikran ya ka badai sisha Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya